Kublai pi barok ngi biang sobhai pi sha kan ke tup ke borjung i menta ke janmit. Hasham nyezdang ngi pechwa ya kimat ki bakongsan. Menteri rang badu jong keri ula ong ba ka jingdan jong ki briu ki bat bit ba ki kam ka pen iya ka jingla jong ke India banyeng hala ki jong ki kchan. Penpau Menteri Katanat Pulih Putih urakam ia sangma ba enwanra jingkala hakaliang ka Pulih Putih. Pentikenau Menteri Katanat PHE bandon kajing terikam ka babet hakaliang ka projek sam umbam umdi inkmi banyak bahaya kajing penankam ya kamang tingka jong ka sarkar pedeng. Batmu Menteri Katanat Animal Husbandry bat veterinary uba ial hek ban penlong ya ka jela ka badap ka babiang ya ka dong. Ki khubor ki babnya. Menteri rang badu jong kariu Narendra Modi mendakas ngi ula ong ba hakini ki kendiat senam balaleng. Ka sarkar kala train na ka benta ban kintiu ya ki sap ki pong bat ki jing tebet jong ki klur ngut ki samla kari leng ba ka skill India mission bat ka kaushal vikas kendras. Haba ajing keren ha ka webinar hadian bla penlong ya ka dor barmang tingka halor kapang PM Vishwakarma Kaushal Saman PM Vikas. Menteri rang badu kari ula ong baling ba kini ki skim. Kisamla kilayo ya shibun kilat aikam aijam hakari. Ula ong badang don kam susu ban kintiu ya kani kaliang kenang ba kan don kajing mentoy khambun. Bat ka bami ha ka PM Vishwakarma Yojana kadai ke ka bami na kani kajing perkhat. बीते वर्षों में हमने स्किल इंडिया मिशन के माध्यम से कौशल विकास केंद्रों के माध्यम से करोड़ों युवाओं की स्किल बढ़ाने उन्हें रोजगार के नए अवसर देने का काम किया है। कौशल जैसे क्षेत्र में हम जितना स्पेसिफिक होंगे, जितनी टारगेटेड अप्रोच होगी, उतने ही बेहतर परिणाम मिलेंगे। Menteri Katanat ki kam Pulih Putih ka sarkar jela urakam ia sangma. Ula ong ba kadon kam ya baro ban kit lang ya ka lingkor na ka benta ban wanra ya ka jingkala hakru kompenya ya ka Pulih Putih ha ka jela. Ula pentiknaru ba ka jing siu tulop ya kinong hikai kan long ha ka por ka babiang. Hadin ka jing yalang men ha ka sngi thoding bat ki sarkar jo Katanat Pulih Putih uni menteri uba judai mensyau nong hikai. Ula ong ba ula dep banyakran sani ba bat menteri rang ba ka jela halor ka jing don kam ban penbet no ya ka jing ki bai dai bat ka jing siu tulop ya kinong hikai. Bat ula ong ba ka jing wanra ya ka Pulih Putih ka babiang ka dei ka thong ka ba khmat ka jong u. I know the issues of our education. Yes, I don't think I'll be able to solve 100% of all these issues. No, but I and we will do our best. I think our Honorable Chief Minister will help me out, and I hope our education department, we have the good officials, will do our best. Just now, hour back, we had a meeting with all the top officials of the department. We have discussed about this issue, and I hope it's my prayer that that issue will we will be able to sort it out. Menteri Ubala Shimti ban pet ya Katanat PHE Morris and Marak. Menhakas ngi thoding ulo ong ba unpet banyak bahaya kerukam ban penankam ya kamang tingka balai da ka sarkar pedeng. Na kebentaban penpoy umdi ya kinong song shnong ka jela Meghalaya. Hadin bladep ben penyat ya ka jingelang ka beningkong bat ki he opsar Katanat. Umarak ha ka jingya kren bat kinong thok khubor ula ong ba kilayat hu syapang ka jinglong jingman jong Katanat. Bat ula rai bu unkmi benya mardor ya kerukam trekam ka jongka. Haba penpawi ka jing sngaw scam ba ka sarkar MDA 2 kan la ban trekam ba ula kintat ya ka jing keno jong kilang persya ba ka don ka jing hit briu ban seng ya kini ka sarkar.
tried to know the department, and they have apprised me the position of the department. And then tomorrow I'm going to have a meeting, review meeting with the entire department officials in committee room here in Secretariat. So there I'll be able to know more about the department. So therefore today's meeting was very brief, only to know the structure of the department. Menteri Bapet ya Ketenat Animal Husbandry and Veterinary ba ELHEG. Ulapan pao ba kathong ba khmat ka jong kalong ban penlong ya ke jala Meghalaya, ke jala kabala ban pendap hi dalade ya ke jingdan kam ya kedo. Habakren bat kilat patai khubor baper. Uba heg ula ong babun na kibriu ke jala Meghalaya ki bamdo. Henry baro ngitip ba ke jala kadang dunabha ya ke jing penmi ya kedo. Bat 4 la ban pendap hi dalade ya ke ni ke jing dawa. Bat kumta dan kam ban thau ya kilat kilinti ban penlong ya ke jala kabadap babyang na kabadap babyang dalade ban penmi ya kedo. Ula ong ban amar bu udang long wat thamai ha ke ni katanat unsa dang ha ban kmi bha ban pentre kam ya ke pigri mission. The demand and supply has huge gap out there. So how do you plan to address that? So that is exactly you are coming with a very nice question is we want to be a self-sufficient states. So I don't know how much we can reach out, but my aim, my objective is to be self-sufficient states. Ka Jaintia Students Union Labang Nongphulut Circle. Hinin kasngi kala penlong ya ka program ban pen i ya ka jingshat tenrai na ka benta baro kinong song snong kithau hapo jong ka block 1. Ya kini ka program la penlong da ka jingtmu ban pen ke embyang ya ka reti dustur jong ka khasi Jaintia hapo jong ka ilaka Labang Nongphulut bat ban wanra ya ka jingsngu shlur ya baro kitu ki bai shim benta ha ka rinsan. Haba ajing kran ha ka program kum ukongsan u General Secretary jong ka JSU Central Body u Taibor lang R Suchen. Ula kentu ya baro kinong song ba kidei ban kenmau ban bud enti ya kerti dustur bat ka jing hikai kimen berem. Yang tihani yo le halai cibon hamat kilepo kat no phu mat phu mut to gajing mut yo openem gajing mut to open sa kenmo ya gate gariti gedustur giyong i kawi kwa khanai pi wa gariti gedustur yung gajay bru nya trap giyong i gajay bru nya trap nya sa khantam ya gari Jaintia hi wa gawi to da penek pensa da kinong gendong wa kita kiwi tuan kiniam ne kita kiniam tre wa kiwi tuan kiniam yo kiniam Kristan. Ka Woodland Hospital Shillong menha ka sngi palai. Kalaraki ya ka World Kidney Day hanong ston da ka jing thmu ban wanra ya ka jing pen sngotu shapang ka jing kongsan jongki khlai. Kenang baki beriu kinla ban sumar yaladi bat ban laj na kani ka jingta jong ka jingpang. Lapenlong ya kani ka program ajing hikai ha new nongston ha ka jing don lang jong i Dr. Inda Kulen Kharbuli, consultant nephrologist kum i kongsan. Haba ajing kran ha ka jing yalang i Dr. Kharbuli ila ong ba ka jingtmu jong kani ka program kalong ban pen sngotu ya ki beriu shapang ka jingpang khlai bat ki jingta jong kani ka jingpang. Thì cũng lúc tiếp tục việc tắm thế nào còn lại đây thì bốn cái brio cái tiếp tục cần đi tắm thì chúng mình ông cái brio cái bộ phận lại cái gì silent killer mà ông cũng lại cái yang suki cái brio balai ipang kendai proses ông lại ông dulu kata lu cái brio bukan begitu ba ông lại jadi gitu. Mentapat ngin pet ya ke jilong jingman ke sen beneng hasilong. Kajing shit kalong arpulai po Henry degree Celsius bat kajing kriat kalong cutway po 1 degree Celsius. Kajing siam kawaw kalong rupo ar nak jis pa kapor men step bat nyo pun riu nak jis pa kapor janmit. Kasun beneng kan rang bat kan terkong ha ki babuan ki jaka. Haswa bangin pinkut no ngin pinkan mau bing yepi ba ya kani ka khubor ka jongi na lor ka ba pi ka ha ki television ki jong pi pilar ban pet live ha ki YouTube channel jong ka di news Shillong na ka banta ki khubor ki baman la ka sngi bat pilar ban pet ya ki khubor jong ka di news Shillong ha ka Instagram ka Facebook bat ka Twitter. Haswa bangin pinkut ngin pet biang sai sin ya ki mat ki ba kongsan. Menteri rang badu jong ka riu la ong ba ka jingdon jong ki briu ki bat bit ba ha ki kam ka pen iya ka jingla jong ka India ban yang hala ki jong ki chat.
Penpau Menteri Katanat Pulih Putih urakam sangma ba nwanra jingkala hakaliang ke Pulih Putih. Pendikenau Menteri Katanat PHE Bandan kajing terekam ke babet hakaliang ke projek Sam Umbam Undi entmi penyak bahaya kajing penankam ya kamang tingka jang ke Sorkar Pedeng. Batmu Menteri Katanat Animal Husbandry and Veterinary uba ELHEC ban penlong ya kejala ke badap ke babiang hakado. Di perlok atung lapoi sya ka bekut jang kan ketuk kubor jengi mentah ke janmit hadup na syemang bat pila syai ke sengi kublai pi baro. क्यों परेशान घूम रहा है? यार नया टीवी लिया था, खराब हो गया। दुकानदार और कंपनी दोनों से बात कर ली, कोई सुन नहीं रहा। क्या करूं, कहां जाऊं? विजय, कहीं आना जाना नहीं, अब सब कुछ डिजिटल हो गया है।